Kakong Delina Kongdup kabalong kedukhat jonga National Commission for Women menta kasngi ka arpo tarik unai wiang arja arpusau kalalit jungo ya kawai kalong kmi kabana West Jainta Hills kabadan hapading ke Sumar Hashlong Civil Hospital na ka jingkeno sya thang hala ujong kurim habakran kilat pathai kubor kakong Delina Kongdup kalapin pau ke jingsko kia halor ke jingkiu ke jingsha le benki kinthai Kakong Delina Kongdup kalayat hu uru baga commission kala shim SUU moto ya kani ka jingjia shathang. Ha ka bayadai bat kani ka jingjia ki pulit ka West Jainta Hills ha ka khatkhandai tarik unai wiang arja arpusau kila kemno ya udah hundakar uba na kashnong latar ke East Jainta Hills halor ka jingkeno bula thang yala ka kurim ha ka yeng sa jong u kabadon hashnong niriang. Di nang latip bakani ke jinjia kadan hani nakalian juga NCW hoi ni la shimso moto ya kani ka kes bad ngin saya keren bad i DGP iru halor kani ka kes ti kumbalong menta namar i chairperson jong ka state commission ila wan jungo i imenen ti ong menta kasni i kham i biang kajaro ila bang ngala kali menta ti kajaro ila kham bang tangbal kajing kadang ayuhi kadang jurhi kajing ingjung i ngampadio ban kali na doktor ngampadio ban interact ngampadio ban ya keren berki dokter salakin mari itu dokter ibat treat dia ir ngampadio ban ya keren kubat layo i ngarung direct bicha i survivor ngasih ya keren bat i te kata berokoi dengan saya keren nak dengan sa kelibnya halor kata balik kimle kita ki badon kam berhukum prosedur si nakaliang jangka commission kumbajulong hi berbor ngingit ba kadaiban sedang napo kadaiban sedang nanganapi naki longkemi kadaiban wan syakmat kadaiban yathu ya ka bagi shem namar ngidon ya kita ki platform ki babiang ki longkemi jongi kila ban wan yathu ya ka bagi shem janjar ban ngi kloy ru ban yarap ya ka bagi don kam halotong bar sakawai ru ngako ban ong ne ba leng bagi ni ki addiction jang kakiyad ni kiwi pati jindi pen puai ngasngau bangi don kam ye kata ka counseling center na betaki long kepala jungi idon kam ban le ikani bat kum ka imlang saklang ke jungi ngila don kam ban ye trelang khnang bakum nu ngila ban yada yakum kini ki jai jingjia kita sosi ki banang kenrei na kawai ka po sa kawai ka po kadi kata ka ika ba wanra ya ka jing sngow haga juga po ka jing sngow remro bakum ni kiba ka partai barok kawai ka pek ba kilong kemi kilong haklido kilong kemi kilong kibala empowered hadu kata kata kenrei ngimla pa deban ong ka ika badan haga jing mud jang uwi pa uwi ngimla pa deban batay baka ka ba ubriu la ban le namar kata ka dei ka jinglong briu ka jong tang kawai ka bangila ban le kolong kumno bangin hikai kumno bangin persyang ban yada tang kata ngala iyo menikren bet ikemi jong ihi te ki polis kila kemi idan mentah judicial custody te nakaliang jong ka commission ngin persyang bet ba lakum kumno ro ngin nam ai jamin persang menyekren ban bat shwai u hadu ban longkat kum kapor ken kum ke prosedur jangka code lani jangki polis namar uni briu la de u habitual offender omde hitang manta sansnem ben shwaru ula de shoi ko bat man la kapor u atagi i dakinar daki kati panan gitian i hasil tang ba i pade im not banwan cakap ban komplain ni kan namar kata tadi kajing bom tipe bat kajing artatin bat kawai ru kadan kata kajing lerai badangan lei ai mudai persya ai ulok jenga ke imla salang jongi kalang tikata kadai kawai ka kaban ngingim la ban batai mo ye kajing shem jeng iwei pe iwei ibriu bali imwan sakmat ru ngimla ban penbori namar ka jinglap ka jingsem ka jung i tang mai hi basung tu
ngim la ban bor la ngim la ban ong ba kiri ban le punta kiri ban le punta namar ki long kami barobar shani lani sa thai du thor kalong bi yeki ba mentang nai complain new bring haka bakadu nga habi ban song lang bat kata kadi ke jing ka ba ni shem ba ki long kami jong iki salia ban wan shak nama sibit ngandan ke jeng ya kendu kat i DGP ane keren bet DGP ru ngan race ya ka mata ru kat i ada juga por hoai namar kumbang ngalaong bangi nakalian juga NCW ngala sim somoto immediately nani keren bet ESP ru halor namar hakapor ba thangi iba i kunlung jeng i bena sisnem ti turu hana kani la ingrut tang mamenta pada ya idon sesino ipe ipara jong ini victim pe ipara jong state commission kila ada dia bad ngin sape kat kumki kendon kat kumki ai bad nakaliang jong ke sarkar kan la ne em bani rap ya kani bad nga haka jing snojunga ngidon ya kataka compensation ngidon ya kataka scheme ke bani rap ya ki beri tugas sha ingding lani bad ki acid attack ru ngidon ka ya ki jing ya rap pisai Thank you.